ke jingja accident bajur kablaja hakasurok ba National Highway 6 Umlyngkdait Riboy District arngot ki samla kla do yala ka jingem hadien ba ka weka kali Alto 800 kala tynrah be nadien ka weka trok ka ba shem lala ban itu kat kom ka jingtem balayo na ki pulet ka nongpo traffic long ba ka ni ka jingja kalaja hakapor khat ar lala san shiteng sinya hinne ka mit hakaba ka ka kali Alto 800 kabada new number ML05R 8598 kabalanya Dau Robi Paswan Laipos Nam Kakarta na Lomparing East Khasi Hills District Ringkan bat uparlok jong u Shri Prakash Atnrus Nam Kakarta na Bangalore kilami na Shillong ban Lecha Guwahati Henry haba lapay Umlyngkdait unong niya katay ka Alto ulalit tynrah bet na diin ka trok hado ba katay ka kali Alto kala prapom ban arngot kitay ki samla ki basyang hapo kila Khlad no sindon hashen bat katay ka trok kala pet krat no na katay ka jaka tang hadien katay ka jingja ki pulet ka nongpo traffic kila poy marmar siya katay ka jaka hadien baloy jingtim ban kila shimkhia ban seino yaki met jangkite ki brio kibla sakun hakakali ban rano shi civil hospital nongpo ka jing toket halor kini ka jingja kadang ya chakman de ki bor pulen